Ka Khasi Student Union ha ka 7 tarik Nohprah ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 27 snem jong u Bah Bill N Lyngdoh, Bamkhor ha Dwar U Blei, da kaba buh syntiew ha ki mat sah jingkynmaw ha Malki. Ha kane ka sngi la don lang u samla Lambok Starwell Marngar, President ba rangbah jong ka seng, u samla Donald V Thabah, General Secretary, ki dkhot jong ka seng bad ruh ki bahaïing hasem jong u Bah Bill N Lyngdoh. Kiba la don bynta naduh kito ki snem ki ïathuh ïa ka history shaphang une u samla. Ki ong u long u samla uba pher bad kaba kham pher na kita baroh ka long ba u dei u samla bym shym la pyndem bad bym shym la tieng. Kiba tai kyrpang ba ka kti kadiang ka jong u ka don bor haduh katta katta. Bad ym tang ka kti kadiang, ka dei ki jingmut jingpyrkhat jong u ki long khlaiñ haduh katta katta, kumno ban shakri bad kumno ban kren ïa ki issue bapher bapher. Nga buh ka jingkylli ha ngi iwei pa iwei, hato ngin shu kynmaw burom bad ngin shu ñiew tang ïa kita ki mat ti jong une u riewkhraw ba long u nongïalam ba radbah jong ka seng. Ngin pyntreikam ha kane ka kynti ba mynta ban pynim, ban pynïaleh na bynta ki tawbah tawsan jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti bapher bapher jong ki kynhun bapher bapher, jong ki samla bapher bapher, haba ki kren ïa kino kino ki mat ba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kin don ïa shibun bah kiei kiei kiba woh bad kin don shibun bah kiei kiei kiban kynthoh. Hynrei ngi sngewthuh haba ngi, kumba ngi ju kren na ka por sha ka por, ba ka seng ka shim ïa kino ki issue. Ngi ju i ki don ar bynta, ki don kiban ai mynsiem, ki don kiban ïaroh, bad ki don kiban kynthoh, bad ki don kiban woh. Hynrei bunsien ngi sngewthuh haba ngi leh ïa kano kano kaba bha, ka dei kata ka bynta kaba ngi hap ban ïaid shakhmat. Bad ïa kata ka lynti dei ki nongïalam kiba rim kiba la ïeh ha ngi ki long mynta ban pyntyllun ïa sha lynti treikam, kumno ban kren ïa ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Bah Bill ym dei tang u nongïalam jong ka seng, ym dei tang u nongkren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei nga shim ba une u samla rangbah ha ka mynnor u la dei u nongkyrsiew thiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki samla, khamtam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba dang rit ban long kita ki samla kiban mih shakhmat, kiban ïakhun pyrshah ïa ki bor nongshabar, ba wan ïa kaban thombor, ki wan ïa kaban leh bor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi im ha kane ka pateng kaba kum ka dei ka ïa kaba mynta, ha kaba ngi ïakynduh ïa shibun ki jingeh kum ka jaitbynriew. Haba ngi phai ïa ki issue bapher bapher, ki long ki sahkut ha kita ki jingdawa, ki sahkut ha kita ki jingpynsngew jong ki samla. Hynrei kita ki jingsahkut kim dei pat ki jingpynduh mynsiem. Hynrei ka shong ha ngi ban long kiba ïaineh, ban long kiba ïashah, ban long kiba kut jingmut, bad ban long kibym pyndem, ban ïai pynsngew na ka por sha ka por ïa kiei kiei kiba ïadei dur, bad khamtam ki jingmut jingpyrkhat jong ngi kiban khlaiñ, kiban ïai pynsngew, bad ïai kren ïa kita ki bynta kiba kum ka jaitbynriew ka donkam, bad kum ka jaitbynriew ngi angnud baroh shi katta. Bad kata ka long ki aiñ ki kanun kiban ïada kyrpang ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh shibun bah kiei kiei ki jingpyrshang kiban woh na shalong bad shaneng, haba ngi kren ïa ki mat ki jura bapher bapher kiba ktah sha ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei ngi sngewthuh ba kita ki long pynban ki jingpyrsad mynsiem ïa ngi. Namar nga kren ïa kata ym tang na poh ka Bri u Hynñiewtrep kiba don kum kita, ki la don ruh na shabar, ki pyrshang kumno ban tan, kumno ban pyrshang ïalam bakla ïa jingïaid lynti jong ka KSU na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Ba don ïa ka jingkitkhlieh kum ki samla kiba don ïa ka thong kumno ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin kyrtiang dien ïa ka jingtyrha, ngin kyrtiang dien ka jinglen lade jong ki nongïalam barim, khamtam Bah Bill N Lyngdoh ba la ïeh ha ngi ka long mynta kum ka dak kaba ngi sngewthuh ba kum ka jaitbynriew ngi hap ïa kaban ïakhih ïaksar na ka por sha ka por. Ngan shu pynkynmaw khamtam ïa ki para nongïalam na ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng. Mynba une u samla u dang long kum u nongïalam ba pura jong ka KSU ha kito ki snem, ki la ju kynthoh, ki la ju beiñ ba dei u samla u pynkulmar shnong, u dei u samla ba smat, kiban wanrah ki kam huri hura. Hynrei kijuh ki briew kiba kren ha kito ki snem, kiba ong dei dang nongpynkulmar shnong, kijuh ki briew ha kine ki sngi ki pyrto ba u dei nongïalam barat ba jong ka jaitbynriew. Kaei kaba nga kwah ban kren ka long ka jaitbynriew ka jong ngi, mynba ngi dang khlaiñ, katba ngi dang khlaiñ, katba ngi dang lah ban kren ïa ki issue jong ka jaitbynriew, ngi pyrshang ban tan, ngi pyrshang ban kynthoh, ngi pyrshang ban beiñ. Ynda la leit noh sha sla pyrthei, ngi sa ong kat uto u nongïalam ngim ïoh shuh ha kane ka bri Hynñiewtrep. Kane ka khubor nga kwah ban kren sha ki para ri ki para dkhot jong ka jaitbynriew ba kawei. Katba ngi dang lah ban kren ïa ki issue ki mat ki jura bapher bapher, to ngin shim jong ka ksuid jong ka jingïatylli ban ïa ai mynsiem, ban ïa pyrsad mynsiem. Namar haba ngi kren ngi dawa ïa ki mat ki jura bapher bapher ba dei shisha ka hok jong ka jaitbynriew. Kam dei namar ka burom shimet, kam dei namar ka jingbit jingbiang shimet. Hynrei ngi kren namar ka jingbit jingbiang ïa ka mynta, ïa ka lashai bad ïa ka pateng kaban sa wan. Kita ki long ki dak ki shin kiba la thoh ha ki mawlang kriap naduh ba la suit la shor ïa ki issue ban long kiba ïashah, ban long kiba ïaineh, ban long kiba shlur, ban long kiba kut jingmut ban ïakren ïa ki mat ki jura kiba dei hok, kiba ka jaitbynriew ka dei hok ban ïoh. Haba nga kren ïa kata ka long kumba samla Donald dang pynkynmaw ïa ka issue ILP haduh mynta, wat hadien ba ka sorkar jylla ka la pass da ka resolution, hynrei ngim lah ban tip aïu ka sorkar India ka don ban pyrkhat, aïu ka sorkar ka India ka don ka jingmut ban leh. Ka shu sah tang ka jingsah lyngngoh ban ym dum. Hynrei nga sngew ban ong khamtam ïa ki nongïalam jong ka seng, iwei pat ki seng bhalang, khamtam ki samla bad ki para dkhot jong ka jaitbynriew. Ngi hap ban long ki briew kiba shai ki jingmut jingpyrkhat ban skhem, ban pynthikna ba wat la kita ki aiñ kim shym pat la lah ban urlong, hynrei to ngin ïai long ka aiñ kaban ïada ban pynneh pynsah, ban tyngkai ïa jinglong ba kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Shibun bah kiei kiei ngi kwah ban ïakren, hynrei nga shu sngew ban ong khamtam ïa ki nongïalam bapher bapher, ïa ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng. Ngin mih ïa kane ka jaka, ngin kynmaw ba kiei ki jingtyrha, kiei kita ki jingeh ki mekynduh, ki long ki jingpyrsad mynsiem ïa ngi iwei pa iwei ban pynthikna ba ka jingïaid lynti ka jong ngi namar ki issue bapher bapher kan dei ka jingbit jingbiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Ngin ym sngap ïa kino ki jingwoh, ngin ym sngap ïa kino ba kynthoh, ngin ym sngap ïa kino kiba beiñ. Namar nga ju lap bun sien, lada phi sngap ban kren ïa ki issue, ki ong ki la ïoh aïu kito, ki la leh aïu kito. Lada phi pyrshang ban kren ïa ki issue ruh, ki pyrshang ban woh, ki pyrshang ban kynthoh da kumne bad da kumtai. Hynrei kaei ka kyrwoh ba khatduh nga kwah ban kren sha ka jaitbynriew ka long, lada ka jaitbynriew ka sngewthuh ba ngi donkam ïa kaban ïatylli, ngi donkam ïa ban pynneh pynsah, ka ïa ka por ka dawa ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïa pyrsad mynsiem, ngin ïa ai kti lang markylliang ban pynkhlaiñ ïa ka jingïaleh ha ki issue bapher bapher kiba lah ban long kawei ka lynti kaba bha tam. Kum ka jaitbynriew ba dang rit, hynrei ngi don ïa kata ka thong ka jingïalong kawei ban pynskhem ïa ka jingïaid lynti, la ka long kano bynta ruh ban pynurlong ïa ki mat ki jura bapher bapher kiba dei shisha kum ka jaitbynriew ka la nud mynta da phew tylli ki snem. Kyntang ïa wai, ngin ïa pra nangne da ka jingmut jingpyrkhat kaba skhem, khamtam ki nongïalam jong ka seng, ki bun bah kiei kiba ngi hap pyndep nangne shakhmat. Ngin ym kyrhuh bad ngin ym ong kaei ba ngin pynleh. Hynrei ha ngi shimet, ha phi shimet iwei pa iwei, ngin puson, ngin puson, ngin pyrkhat la ka jong ka jong ka bynta. Namar katba ngi dang biang ka rta, katba ngi dang khlaiñ ka bor met bor pyrkhat, to ngin pyndep la ka jong ka kamram. Namar nga kren ïa kata, ta khyndiat por u samla Bull u la im na ka sla jong pyrthei, hynrei shibun bah ki kam u la leh namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khyndiat por, kam myntoi la ngi im 100 snem la ngim leh ei ei ka jaitbynriew, la ngi im tang kumba 30, 40 snem, 50 snem, haba ngi leh ïa kano kano ka bynta kaba khraw tam na ka ri bad ka jaitbynriew, ka kyrteng bad ka nam kan ïa im na ka por sha por. Kyntang ïa wai, ki riew shlur kim ju ïap, ki kam ki jong ki ki ïa kren briew na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Mait shaphrang, im slem, ïeng rasong, ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un khublei ïa phi baroh.